Haba ngi sngap, ngi sa ïohsngew ïa ki jingpli mawnongrim kmut ïa ka West Khasi Hills jong ngi, ngim da ïohi than. Namar balei ngi lap ba ka West Khasi Hills jong ngi, ngi don beit ha ka liang pyrshah ki nongmihkhmat kiba ngi jied. Te na kata ka daw nga ai burom kyrpang khamtam eh ïa u Chief Minister bad Deputy Chief Minister, balei nga ong kumta, namar kine baroh arngut ka dei na ka party NPP, na kata ka daw ki kham ïeit kyrpang ïa ngi kum ki MLA na ka NPP. Kata ka dei kawei ka point kaba kongsan ngi dei ban sngewthuh. Te kaba ar, na ka liang jong nga, nga kwah ban pynpaw khyndiat ba ngi kum ki nongmihkhmat ki shait phah, ki leit ban treikam. Te na ka liang jong ngi arngut ngi shait ïa sngewthuh jingmut beit ha kano kano ka kam kaba ïadei bad ka West Khasi Hills. Namar ngi sngewthuh ba ka West Khasi Hills jong ngi ka la shah ïeh da ki phew phew snem. Lada ma ngi arngut, laingut kiba don MLA jong kane West Khasi Hills, ngin ïa shrut ka mut ngim nym poi shano shano. Hynrei kano kano ka kam kaba ïadei hi bad ka West Khasi Hills, wat ïa ka DO letter ngi sign baroh arngut. Te kata ka dei ka jingpyni ba ngi ïa don ka mynsiem ban ïatreilang na ka bynta ka roi ka par.